trong Shillong Press Club kedai hadin mengiyo ajing tip kedon ko wiga kenhun ya kabangi la budin hakini ki khendia teli ki tayo bot ki banai ki balale keleng ki jakala ni ki states ki jala jong hapo ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya kabangi la i hapo Arunachal Pradesh ki la le ay ka statement da ka jing thmu man pelong ya kata ka rally hakaba on khot but on wear pat ba bat ban pen sngo kham tam e ban pen sngo ba kari India he baro ko wei kadai ban sangie no kata ka jing penyap lane ka jing bam do masi kata ka jing thmu jong kani ka kenhun hakaba kala le apo Arunachal Pradesh ba kumjuru apo Nagaland kila de ban shong ya ka press conference bat hadin ka jing mi jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair ba wat na ka liang jong ka sarkar apo Nagaland ru kala khang persya ya kata ka rally ka baki ki thmu ban pelong haka arfratrik jong tau benai ti ngitip ngisothu baga jing thmu ka jong ki banwan man pelong ni press conference menta ka singi le si ban pen bana ya kata ka tarik ka baki ki thmu banwan pelong ya kata ka rally hang ni po Shillong la ni po ka jela ka jong ni bat ka jing kwa ka jong ki ka long ba ka jela kumbang ong ipi kari India baro ko wei kari bandai kata ka kari ka ba om sha shu ban bam do masi la ni ban ya penyap do masi ti kumbang ka long hi fitip bat baro ngitip kajela Meghalaya kadai kajela ka ba ni kum ka jai benriu bat ki pat ba riulung ki badan hang ni ka jela ka jongi 95% ki briu ki ba ni sou tenat ban bam ka do masi ti kajingwan ka jongi mata ka singi kalong kawei kalong ban send ka message lani ka khubor ka basha si kini ki briu kalong ba wat num wan hang ni ka jela ka jongi ban impose lani ban penbor yangi kai ka bangi ngi dei ban le lani kai ka bangi ngi dei ban bam kadok mesti kedai kata kajing bam ka bangi ngila bam menta de ki hajar teli ki senam de ki katnu teli ki generation la ni ki pateng ki jong ibat ya ka bangin dang beteng group ban le ti kajing wan ka jong ki ngisiam ba kini ki brio ki ba le si ki wan ban penia pher apa deng kajing snow jong ibat ki wi pat ki jat niam ki bodon hang ni ka jala ka jong menta de ki phau teli ki senam na du bangi yo ka jala bat shwa ka taru ni imsuk imsan hang ni ka jala kham tam ya po so Shillong bat jala bar ko we bat ki we pat ki paraniam ngim don ganu kajing snow re kani kajing wan pat ka jong ki ban wan ra da kata ka san perkhan kabon ong baka jala Meghalaya kanya mi syakmat ban ya sno keti ki rally bekunta ter kajimut ka jong ki kalong ban lumpat bo anda lumpat pat kin yo ban pen i syaki bor ki bedai pai kham tam me apo Delhi le si ban ong ba pej wat ka jala Meghalaya ru ka persya ka ka bam do mesti tengi shwa bakin ong ki kita ki ngi wan menta ka sngi ban ha ka jing sha ka jing thmu ka jong ki kalong ban kendu ki ban kren ki ban pen pau ki bakim dei ban le ya ki bakum kini lani kin wan ra ku bakum kini ki sain perkhat bat ka baar ka jingwan ka jong menta ka sngi kalong ba ngi kwa ban pha ka message ka basha ka sarkar jala balada don kanu ka jing thmu ban pelong ya ki bakum kini ki rally ki bala ban kata ya ka suk kasan ki bala ban kata ya ka jing ya sngo perniam hapreng kinong shong jong ka jala Meghalaya dalele kamdei ban ai permission kumbala le da ka sarkar hapo Nagaland te kata ka ka khubor ka bangi kwa ban kren da basha bat lada ka sarkar jala lada kini gibriu ki le persya lani ki yat syakmat ban pelong ya ka bakum kata ka rally nakaliang ka seng ring mansi ban ya mi lang ha ka ju ka singi ban ya lang ka ju ka rally ka bangi ngin ya bam do masi bat kita ki bam do masi ru kin ya la ka jong ka rally ngin se pat lada kimi kum kinu ki jingja le se ki jing ya so perniam hapreng jongi kum kinong shong jong ka jala ki ban shim ka ji klik ka ne ka sarkar jala kum juru kini gibriu ki bawan ban bet ya nu sembai ban penia per hapreng ki niam hapreng jinget ya jongi ya ka bangi bro askat tangi shong san hakani ka jala ka jongi